Markmat bat kiri kman. Hindi tang mangi ki politician ki bastar. Bun ki badan se bar jong ka politics u bulan ki riu star riu champang riu perkan. Idon kam ya ki jing ajing mut jong kiru. Markmat bat kiri kman. Markmat bat uba hek. Ngimju diagnose ki jing pang jong pajba ngi ai dawai be. Don kam surop ai surop. Don kam go ai ga don kam light ai ga light. Don kam nu don kam ai. Either ki di ben siu ki bon lane di ben arrest ki. Markmat bat uba hek. Sasisian ka bat CCTV ka ai kuble pi kinong pi kai kani ka program ka jongi markmat bakiri kumat pat mentang apdiang sngobhai ba elhek ibalong u vice president jong ka congress menta kumjur MLA jong ka penthor umkhra constituency kumjur menteri barim jong ka sarkar jilla ipidang sngobhai pi ba elhek shakani ka program ka jongi ba elhek kindiat ni ba ikwa ekaba lingba kani ka program ka jongi kindiat nginya ekaba dei bat kapor ka jong pi ki shuai ka ba pin join shaka politics nilatip ba pilalong u dokot jong ka wain ki seng balang FKGGP bar kumjuru no way nong trei hakam khai ka pateng kindiat phila bani thuk ek ba pelong pi ya ka ba pi phai kmat shaka politics Shwa bungan poi shaka politics ngala long shwa u nongelam jong ka khasi student union harta ko por bad hau khandai spa prabu khandai manga bad uba sounder strong gaji hadin bangila yu I ba hagapor ka KSU bagi khanglut gi school baro tingim soi ham nabda daw ngi lai prakhat kumno ban form no dagwe go organization mas shagri ya gari bga jai benriu tingila ya kleng sodong jongari khasi jentia bad garo badagwe ge jingmun ngi lai yo ban seng ya ka seng ga bui khot Federation of Khasi and Jentia People FKJGP Dia ingat ni ke seng la seng hai khandai spa prof khandai bangala shagri ngene kam kumus general secretary the founder general secretary jongga FKGP hado khandai spa khandai fuar hadin nanta khandai spa khandai fuar bangala trei ya gani ga seng balang teki naga seng FKGP kala ibit yenga bangan late no syapo ka seng perthai Tigila ong yenga kila form no ya ka political wing jong FKGP ketu gepor hadin bangila form ka political wing bar kila ong yenga bangade menyele election no napo penton kra konsumsi ngampat long ubabiang hak ta gepor ngam don kanu ga resources ngam don kanu ga ba lapun kre naga peta menyele election hanadu tangnadu khandai spa 1992 ba ngan penkre no election 1983 sistem ngala long bareng lembiang Banyale election Henry wala gataru ka FKGP kala penboringa baglo ong banyale ya gani election naga YDF Youth Democratic Front hata kapor nginang form ya gata political wing jong FKGP Hadin bala form gata bat kila ong inga banyale na ba pentorom kra constituency ti haga jingbam dan jingbiang ni nadong sedong Tewat dah kajing penbor ngala ile election bangala syam bagi election ga mengele kalong kum hi kum independent candidate hi bat ka jingyo bot jonga ke poi hadu pa lat ya ga arhajar paspa tegala pen iba kadon gajing germen bagi pai ba kadon gajing syania hanga te hadin ba ngala ile ga 1993 naga YDF but 94 ngala sedang no ban sedang no laga jonga kam menteri haga khai ke penting junga ngala sedang ningkong ya ka garage junga hangtai hepo dem sinyong nang tu ngala sedang benle ya ka first automated servicing unit ngapo dem sinyong hi nang ta ngala sedang menteri gi kam but hadin nang ta hau khandai fusau ki khandai fusan khandai pun rio kani ka BJP sing party Kilawan bala inga to join no baga BJP benjele ha 1998. Te habang pelapediang ya gejing terua ga jongki but ngala kila ai ke tiket inga bangala ile 1998 bangala job. Ngala job don burom ya gani election ru haga bangele haga sen ga baar kum pat naga party BJP. Tiadin bangala job bat kila endok inga kumu minister benpet ya ka primary education hak tagapor hapo kanyengilam jong elite BB lingdok belong chief minister hak tagapor tingila shakri ge kam hadu mentah ngia shakri ge kam kumunong mi khmat bat hapdeng gejing shakri ge kam kumunong mi khmat ro hamdeng ngam shimla ino naga mentah ge business naga mentah ge khai ge pateng ge jonga
te don kapor nga kan mau ba I kalami egot kabor ba ikong Patricia ito ba hek is more politics more business than politics. Tingalapan siya kata bang more business namar ba business kadai na gabanta kayang kasem ga jonga ya ga bangamla man compromise and politics is for people where I cannot compromise. Jadi kiat ba hek namar ba kumba play to ba kinoilam jonga seng FKGP gitu kapor kila pha epi ban jam no skoi kalinti da ka ba pindon ha ka politics na kam seng san perthai na itu phimi I ba watlada philong tang unong ilam seng barang phila hi ban trei da kamta ka bha kamiat jong pat ba banya ka ba join politics. Ngisu tu kata bagila menteri hindrai ke platform ke biang bah men syakri ki pajba ke dehi benyo bandon ha bor. Lerang imdon ngila mensutre ban kum ga seng balang ngila menteri kendiat hindrai ha bangidon bere ha politics ke parti ke bala ban ai ke jing syakri ke bakhamba yu pajba ngila ban ai sibon ke jing mentoy ke sibon ke development ban sibon ke jing syakri na ke banta pajba. Hatu ngimi I ba tu phim sim ba keseng balang ni ka platform pat yano ireno ya ka ba kila ban busuk clear ele jong cha ka politics pan pika seng balang ka ke platform mo fiong pi ke dei nama ka ai ngi gi hikai bar gi ngi kendu I bon ba ki breu ki pai ba fair ngi kendu bangyo ya ge nang ya ge start na ki pai ba ki ba syam gi jingi ge jongki lingba ge jingi kendu ya ngi jongi ya ki pai ba ki bora lagi jong gi jingi lagi jong gi kam lagi jong ki problem fair ka ai ngi sia ge jingi kai ban start shu kumno ban ai ge jing sekri ge ba na ki pai ba ma phi kumba philong nong seng jong ka FKGP de hatu phi I ba hakani ka kanti ka ba menta kiseng balang kidang de ki platform cha ka politics pi lada ki trei bhai agres kam ga ba makil ban shet ki hagi seng balang ba fair bagi agi jing sekri lada pai ba usunia fi kadai ga platform gi ga ba pila ban kiu pinwan cha ga seng politics kadai bode haga no pila ban yasha ba fin trei sitom but fin trei hok na ga banta ke jinun kam jong pai ba tikdiat to namar ba abidei pat ba kam khai pateng hato kam simlak ta pat ya ka business ka jong pi ha ba pidon ka politics ma dedication ka ba phiap an IT met CM nam tau pat ba kham tam e kuma phil mi khamat ek panthorum ka constituency ka de constituency ka ba he mendang la mi khamat ya ga panthorum ka constituency la sau term full consecutive term nga what happening jong jing sensiar jonga jing sekri ke jonga na gamta jong paiba jing sekri jonga na gamta ga yeng gasem kam simdan ganu ga jing thot nomor ba nga long na do bas dang ya ga jing im ga jonga nga ju phya ya la ga jong ka routine ka timing ya ga bangan try kam but pinlap ngatrai ngam dei banga ong kan sarong la ni nga ong pi khamnyar be pinlap yo no no mi khmat ubala man chong office na do risting jo jem step Pinun ngai baki breu ki bon ban don ka menga nreu baji nreu runa kila don ba kila dang ban upline namta ban kendu enga ngale ikni ban chong dang step khnang ban numdo ya ga por jong gitu ki breu ki bon don ka menga kum for example no fan ai no ga duksa mentai don ki khna school ki badai ban lech saka school prabji frasting ni ban poch ke school nangta ki badai ban lech college prabji frasting ban poch college lada ki what wan banyak kendu ke nomi khmat banyak kendu khandai biji pobji kamot akata sport kata sngi ki khna school gila do ya gajing lech college dari school jongki kumju ki nong belas ngi do ki de lech bela frasting khandai biji de sedang gajing bela ke jongki lada mentang ye kendu iki khandai biji pobji mono ban ai bela iki lada gili islam jing bela jongki dei na kata daw ngaju permlin ye ladi ban bu ye gajing ya ki breu ya ga ladi ha ki breu ki badan gajing e ngabu ladi haki kenang ba maki kin lada maki lada ngasutu ye gajing e jungi breu hangda ngila ban sekri ye ki lada mentang pet betang na mentang jingsu ke jonga ngapet tang na convenient ke jonga banga ngala ban khithia prabji kendai biji ban sekri ki breu phobji kadwe biji ki maki kin du laga jonga kam ke ju laga jing puli ngamde ngam sim sekri hok ban chukni ekti pi shu kini ekten ba hek amar ba piong ba pi harengkat pitrei lang bat ka business ka jong pi hadu kapno pat ka business jong pi kal ayar menta dei nak ta daw ngong pi bangala ban dan la ga jong routine habanga khi dang step nga baju khem bar bor san baje san siteng ka pendep gi laga jong ga physical exercise gla jong
nang tanga pendep ya la jong ka ban pendep igi kam ban ready nga ban late show office nang tanga la pengkre ru kumno kan no baji bangan late sedang daga pada business junga ngeladon la jong ka por ngela penbiang lut iga por adong sidong naru mestep abang ki ka penbiang iga por nang pada ki paiba ka penbiang ka por nang pada politics la jong ka pedon ka por penbiang nang pada family la jong ka penbiang ka por nang pada junun kam baro nang daw nga habangan late segano kano function nga try fin saki kata bangapa juslam ha kano function ro light no tangga kano gepor ke bang melak light 99.9% habangan late segano program ngapoi shwa gepor nomor bangaju barbor ngaju sim bagapor kade bakham ke bakrau ke badun kam tam ke bakrau ladang imla badun kam gepor ngila gen bakla lut iga ski jungi boro sisngi long bae ngapat yo ke jubab long ke jengkeli ke junga ko long hadu kat no ke business pi kalayar menta ba pilala pen expand ka mencuap yo na ke garage menta hadu shanu pat pilapoi mentangi ngilas dang mentang dong pi ho ngadon ngilas dang ki hospitality services kuma pilatim ngadon ga hotel lejong nang tang ngadon ngamong directly namar baga petrol pump ele partner bad u we ni ki pelok dong nogorchan jonga ba sa apo gor fling hi te ngila ite lang nang taga business ru nang ta mentang ngilas dang men expand menle wat ya ka wellness resort and wellness center chete sipo omtro kini baro kenying persyang jonga ban sekri ya kam ban sekri ru ya ka dam taga yeng sem Kementangan pai pat ak baide bat namar ba kuma pilong ba 1998 hadian ba pila sha indok pila job ek election pisha indok kuma minister kai ka ba PE hak tu kapor kinu kitnat ka ba kham pila yo bat ya ka primary in education hadu katnu pila la ya ka ban train na kamenta ki jungdon kam jung pat ba hagpor bangabat ya ka primary education ke 1998 ngabat tang laim na sting wat hapo kini laim na sting la tor keleng sodong jong ka khasi jentia kan bangala man boy ngani tu kana fi hiwi iting wi jingi tu kana iba lengkot hagpor bang nang first time ngadang lai tor ku primary minister jong primary education ki khot inga sha po gadan ke konstituensi jong liet bibi lingdo ki khot inga ban late ban play ya ga wei ka jong nang ke school haba ki khot inga ke por spo buji ngang la po spo duna spo minute nang la po inga hang to kini gi breu ki ba organizers ba penia ya ke to program ki dang ra sit kimpat sina tangge pandal ru ngeri ngonga na do chlong la poi bat pi yong mah bangi khot men shuai ginong mi khmat abangi khot spo buji ki poi ar buji tade na ta daw ngi gi kan kre lupa ngim tip ba pi pin poi ha gapor go biang ti gadi ga ai ga jing ga gum ga education na ki ki pai ba ban ong bangim ngim dei ban islam gapor mala dang islam ya pi gapor islam ki weiru te ngi do ya ga si hi borok go weke tade na ta daw ngi jebar bor ngi buram gapor kapor galong ka bakungsan hadu ka tata ka bakrau du ka tata lada mangap on mafi ngimburom mi kapor kanum up inu du pilayo long menteri hadian pat pila syong ru ka opposition ngala syong no ha opposition hadian mangala syong ka opposition hadian arja di way la indok biang nga pala ay nga ko minister jong ka art and culture department ha kapor bangalong minister arja di way jong art and culture department akan mau gedon ke jingele apeng ki seng bhalang persya ya Meghalaya house Kolkata ke boong bala all completely sold out totally sold out ya Meghalaya house jong Meghalaya house Kolkata Russell Street pinkan mau ya kata de ha ke por ngilai persyang bangedon ha ministry ngilai persyang bandong bangidei ban pen kanika agreement ka bangla sign ke agreement ban kitu ki brio na po Kolkata ade ban pendam no kenam warra ya gasuk ka sign warra ya jingsuk hak po kanika state jungi te ngimpoi se kata gapor ba liet iki molong idang long chief minister gapor te manse manga bat ilet te chengat kata gapor dang bat home minister ngi resign na kam minister resign na kam minister trang na banta ban penyo biang ya ka Meghalaya house Russell Street na banta ki namta kari jungi pinkan mau kata ni haba pisong po ko opposition ma pila long menteri ki issues ki ba pila raise ko por bat menta hadian pat hadian ba pila yo ban song po opposition hadian pat pila long biang menteri kanutli pat habide ba ki jono kam jong pat ba pila la on penurlong pi hagitu ki poru ka area of interest junga ka dei kumno bandi congestion yang sulong
hak tu por bangang don hak opposition ngaju raise bai gini ke point ba kumno ngila banwara ya ga decongestion ajalong traffic congestion along a nightmare yang i baro ngaju ongi kata barbor hapo house te hagapor bagi reply gila sengap igata henry ke kut no tang hag reply jongki minister kata por badon hag government henry kimdon pade banong banlong practical not really on the ground man solve ya kan ya problem but hadu menta manga mapi but baro nginyo ladang yu I ya ka traffic congestion na shilong kalong sisa ka nightmare kalong sisa ka jing ka background na banta bon gi bapang gi bistom gi baket ya kinopang na yeng sa ki hospital bon ting ting pena ba what kit mensim no hashtag lenti tang number ba ka long don ke traffic congestion tingni ki jing bodon nang ta don re ki jing ki badai ho jong ka health department ngala Ukraine hi bunsin but hadin ba ngala bat ku minister jong health department ngilai persiang bon liki scheme ki project banwara nagabanta ke jingbet jingbyang khamdam nagabanta ubaduk ubarangli Naka daw ayu pat baka government ka fail ma pipi ong ngadon ka mensiam ndai dangi pai pat hapai de kini ki jingdon kam ka jong pat ba bon kimshim la urlong naka daw ayu pipi don ka government pila ban batai company pingi don kam tang kane ka commitment ya kadung kanu kam ka bangi syakri kai ka bangi de banle nagabanta ka jingdon kam jong pai ba ngi barbor habangi ngi trei kum uriu khmat kum sarkar lene kum minister ngi ai ngimju diagnose ke jingpang jungi pajba ngi ai dawai be don kam surok ai surok don kam go ai ga don kam light ai ga light don kam ngunu don kam ai hinre ngimju diagnose pade ya ketu ga jing jong upai ba bodon ha ketu ga jakal lene gedung sunong shubu ko mentangan ong menga ke pentorom kra constituency ngi don kam mega surok kadung don kam mega surok kadung don kam mega ngide ban da don badad ngide ban don ke diagnose ban diagnose ke jinge shwa hade nan ta sa agi dawai ke lada mentang shwa dawai direct tingi yo be ke temporary healing mo ke temporary cure ke jungi re lada pi kwa ye ke permanent solution kwa ye ke permanent healing ngidon kam banda diagnose ke gedung ke jinge kumugalong menta ye ke traffic congestion ngidon kam bande thoroughly study lada ngila thoroughly study ngila tip ye gedung ke jinge nganong ipi ladang idon gano kejing sisa kejing temu ban syakri nak betam penduk yang ni kejing kum ke traffic congestion menta nganong ipi ladang imla 100% ngan ay assurance ipi 50% ngila menle lada ngi wat chua ya ke kejing ke bangi kendu apakah gani ka jingdon ke traffic congestion jongi kamod hapo namar ba filalong cabinet minister kamod decision ke besim ka cabinet kalong ke ka ba shimla investigate chua ne kumno bon gi baklam investigate chua mo la shim decision la shim be de garai ga ba ngamla man so thu claim don ganu ka think tank bangin ye perkhat lang mentala dang don kam shim ye ganu decision langa long chief minister ru ladang long manu ru lemar we hi nganum la man perkhat ye kata ada fikwa sisa ban warra ya ka jingba ba ga solution ngidon kam mandon gi think tank gamot baru ki cabinet minister ngidon bade ki kamlong experience yang ini dah banta ban syakri mdai tang mangi ki politician ki bastat bon ki badan sebar jong ka politics ki bran ki riu start riu syampang riu perkat ngidon kam ya ki jing ajing mot jong kiru in khot iki ngin perkat nag banda baru ki belong ki kloi ban ai ki jing syakri ladang ngi khot iki rikum bagalong menta ngimju don manu ban khot inu ban ai ki jing syakri nagum kita ki think tank nag banta ki jingbet jingbyang jong state jongi ni plasong kata ku menteri balai bat phimshim lakran persha wat ban habede ka jingle jong ni ka sarkar kanu ka sarkar apa pil adon ku menteri balai phimshim am hang por ke bangi ya debate apo cabinet ngi peni laga jong ka jing sngo to jongi ngi peni laga jong ka nia ga jongi ndai ban ong bangi syong bangi sngap jar bangi num imbatai mi ong taba fil atib hi haga politics majority is granted mo kaba majority hi ke shemi ke decision ato kani kata bandai ka waina ki daw ba pila saweng ru ku menteri dangshen ngam shim mi kata ngai ke daw na jing saweng yang ku menteri ngashim bai kumni namar ba ki ong inga na bar bangang along close proximity ber ke BJP nong ipi ngi don perlok habarok ke political party la tapi ong mentang nei dei perlok show bagi NPP nei dei perlok show bagi UDP hagi BJP le ngala don hagi BJP ngala job license kenti hagi BJP long bala men ong menta bang ngala don hagi kongres long show banyi kendu bagi nong elam jong BJP kata ga logo babaklah
habas dang wadu chief minister ki wei ki perlok minister ki oinga ya se yalam sedeli penyekendo ki minister setai mentah bangi yalam ki penyekendo pinong ba am close proximity with BJP tate kamla melong ban pedang ji kata baik nginsa yat apa dia kata ka yu kam madin mentang an wan ya ka ban lum ke jingtep ling ba jong pin ma plalong menteri barim jong atanat ka kot ka kya ni i bon ba ki jinge apa dia bat katanat ka kot ka kya ladangi phai ka leng saudong jong jela ila banyu i ba ki CHC ki PHC kim trikam hok satya ke jingduna jong ki doktor ke jingduna jong ki nurse ke jingduna jong ki dawai kai ka daw ka ba phi phisham ba phishong ka tu ka shuki pi ban om ban pendap penbiang baro kat kum gejun kam jubai ba kam ne gebusuk kam de gebusuk wal laga taru ngidon kam ban persyang kat bangila ban address ya kata gejung kum galong menta don ki PAC CAC ki baduna ka don ki baduna dawai don ki baduna ki jingdon kam hapo ka PAC CAC jong ki henry kum menteri bodi ban pe ya ko kia ngide ban wat ya gadaw bangide ban let se tu jaka ke gejing ka bo pai ba wi kedu ha ka liang jong ko kia gimla man penbiang ya jingdon kam jong ki kejing persyang ngide kam ban persyang hoi ban penbiang lu nandong sidong ngomong ga kanu ka sarkar ka la ban alu kat kum jung kam ba hanre dara fidon ka mensim bari ban persyang ban ai jung kam jung ki ngai bo pai ba ru so thu ya jing ka jung ki bo jung kam jung ki ling ba ka jing trai sitrom jung sarkar ka jung ki daw nomor ki bon ma ki PHC ki CHC ki bla dab ban sna bun snam hanre simla pentri kam pi ka daw ko baning kong ngala bagaman pa bon ba ki PHC CHC kumga moflang se sila dia mentala bonsnem ngala tho city ngala ong yu chimestar bonsen menye pleno lo ong hak tu ko por ngin pleno ha ko por bangi ngi ay ka tu ka Terra Madre program ka tu ka slow food festival hapo moflang shwa ka talo man pleno ban ano giman porang tu shwa la bonsen ngila persyang kadai ka daw mangimla ban create yagi post naga banta ke jinun kam jong gitu ki CAC ki PC na taga daw hado banta kisa lengkrang but habsu renovate man usnem habsu penthumai man usnem hab repair man usnem ka jinglut ka long ka bisir kai te de nang taga daw ngim sim la de nang taga daw ngim sim la ban aya ka manpower ben creations of post nang banta jinun kam jong CAC PC na taga daw kim sim la ban function hado ining singi kai ka daw bom la ban create ikta ki vacant post la ne ki jingdon kam apa dia kaman pawa ya gata tinggi laong la kren man gepor nang we gepor ngi laong ti nomor ba ke badiban pet ya gani de na po ka planning ba finance ban sanction ngi pus la juang barabor ti kata ka jinge ka ba yangi ki mong ba gadi kata ka jinge henry ki ong to si to ban le ba hadu mentam pan le nang ta ka daw ngamla ban batai ka ka daw ka ba long sha tang utau babat ya kata ki ke suki ula ban batai fi bali ki jinge banong ngala batai fi ka jinge ka long baklam create igi post nang ta ka daw ngamla ban function ni gitu CCPC teng na ka daw pade ka shong pade how to babat ya kata ka suki ke ta kinjara baide pat bakini ki kacing duna doktor mene pi am ni duna ki doktor dei ki babon ma da ki spangot ngiron ki doktor nang hapo ki hintor bar thoan la pen i daga les ka bede ki don ki doktor bla pha puli ka sarkar ha ka por ka jongpi ho ila yo ka ban yekran bat phi ka to ko por ko menteri ba pi om ki ka sarkar kan sim action dei balai pat ka sakut adu menta sim lala ban le e phi ka por jonga ku por banang bat ku minister jonga health department ngila top bon ligi city nang menta gitu ki doktor ke ba sponsored by the government jungi Meghalaya government ke ba anda kila dia pas na gejing puli ke jongki ke ban one man sep ke state jungi la minimum gumba license ane hadin bagila pas kili train no shiki wi jaka kili train shiki wi ki government hospital na ni kila ban train shiki wi ki private hospital bomde po ke state ke jungi ting dangi angila ai ki city ki bonse ngila ai reminder ki bonse narta ka dwao munchwa ka dei ka fine gri tang 4000 ngila pungkio arpsan ja nagar psan ja mendang ngila pungkio sa sanlak sa 10 lak mendang ngila pungkio lagi ya kitu ba dei ban ai ka ban reimbursement ban soon refund no ya ke jing bamla jongki ban wan masyakri ya ke state jongi tela bon ba ki doktor ki bala trela ki bala sponsor the government of Meghalaya nga trela poida ki palat ki spa
Mat babon maki kelali tray keleng sodong jong ri India sabar ri India rong atrai gidon ba kimshim lawan ban sekri agri katkum ke bon ke bagi sain maki. tu phimshim ba ka sarkar ka de ban shimkhya bai de ka ni namar ka ni klong ka jingdon kam yu pai ba Ide ben simkhia. Lemda ki gumta linti pat ki bade la bala ban penstom ki de kan ka linti ka ba pi pisngo pi namar ba ngiri ka sarkar kala bay pisa na mata ke jing puli ke jongki ba kila sain ro ke bon haga jing pe ke junga kila dai ban refund no ke bon fee ke badai ke jon siu lim ne gumta age dai ban wan no ban sakri na ta state ke ba ke bon kila sain amar ba ka don ki jingja ba la da pi ra tang wei kulam artli kulam na po bade jong sarkar jusha penchitam ten re kini da kapisad ki po hajar neta ka kot lak ru ba pha puli ki ha to phim sngo ba kanir ka de corruption pat yaki din penstam kat kum bade ban penstam age jing i junga dai ban FIR be gitu FIR be ki la da gimon either ke dai ban siu ke bon la ne dai ban arrest ki nomor ba kila violate ya ka agreement haka ta ka po ba sign ke bon kindia pat ngin phai ru ba ngidon pat kini ki institute dong ka health institute ba ngidon menta kini ka medical Shillong medical institute ka ba an empat yu i dak ai ladap ya ka ban ye soi ka sekolah na do arja khatar ngimshim la i dak ai ke baik ba pila pan itu kidaw ayu ba pelong ba kimshim la urlong hadu menta Shillong Medical College la sign ya ka agreement hau arajar khatar hagapor i ba Royal Lingdo inang long mo health minister hata gopor ringkat ba chief minister kila ongman warra ya Shillong Medical College hangte po moprem hagi jingi ge jonga namar ba ki kwa ban shift ya ka Red Chest Hospital TB Hospital nangte nampo moflang si po Sauli ya kata kadang-kadang po ke jingsna barang ong pi ba hadu menta kidon kumba arspa ngut ki patient hangte po Red Chest Hospital po moprem hagapor kabaki design pat banisna ya katu hospital po Sauli kisna tang namta ka propobet kumnu pila ban ong ban shift ya kitu ginongpang boro bedon arspa ngut siapo ka propobet ke hospital basna tumai po Sauli Banong ipi leda gampala man penbiang barok jenut kam jong barok ki badon ki nongpang hangte po TB Hospital moprem leda kimpala man penbiang Sauli ngan ong igi bekim dei ban ra leda kim dei ban sya ban shift ya katu hospital dag beda ban sna ki Shillong Medical College leda kimpala man penbiang baro in totally ya jenut kam jong pai ba nomor pilai tri kam lang bagi officer ke jong pi ta kita ki eki ke ba pi la plam ta pilai tho angi atu phim i bagi officer so kidang duna ba kor kam perkhat ke jongki akrukam trekam man penbet penbiang pejindon kam jong pai ba pi ha jinge kren junga bat ki officer to ko porngong boleh pode ka fi conceptualize ya kata ka project ka badai na ta arspa atligi bed fi conceptualize tangam taga sanspa ki ong ba ha to ko por la sul pha le kerke yangi la pha le kerke yangi tingong ai gani ka jing pha le kerke ka jong pi ke penyap yang ka project ka jungi kayu jungi mentang la du ban sedang ke medical college dan nak daw bangimna ban shift yaki nongpang setija Sauli di menta ban start di Sauli du nginumla namar bangim patla ban penbiang ki don kam jong kini ki aspa ngot ki nongpang ke bejudon hang ni po Red Chest Hospital tikini bro ke jingi ngalaung barbon ngoi ke por se ngoi ke por ngida di benda no ya ka expansion immediately nagamenta ka propo pelong no segala aspa sanpo ka aspa arpo kang bagi nongpang ginamdon kanu ka inconvenient abang shift yaki ki ban biang da dong sidong limda gumta hangpor bangalung health minister ong balada ladap ru ladu yang ban shift ladam pala ban penbiang iki nongpang nganum shift lanu ru in poi biang bat sebat kawai ka kani cancer hospital keberante ya po Shillong Civil Hospital nakaliang ke jong ka CCTV ngila dap ka ban budien ya ka andre hadu kani kenti ban tangim simlai i ba kanton ka jing trekam marba ali ngiyo ikban ya kendo ipi mentan mar kade ka pojong pi ngiyo ban kli bubun ki jingkli mentaro ngan bub yang keju jingkli lanu nginyo i ya kata kasengi ban pentrikam no khamtam ka ba kinongpang na kani ka jala kila dang bon kat nang wan kisengi par ki donnu ki ba kerdu pisa ki ba umla pat ban pha sumar sebar pihak por bangabat kum health minister ngaju review barbor nagmenta ban pendep no ya kate cancer wing
Ka cancer wing kadai ka cancer hospital kadai only OPD. Kadai be tang dam ta ki outpatient sang tu. Tik ya ke ba inpatient pade kadai hi hapo ka existing hospital ka bodon ka cancer branch sang tu po civil hospital. Ti ya kene la ai ka funded by the government of India. Ngala ju review na koi ke por but matang ai kelas dan sedang pau kedak ka shit ya ke bagila ban pendem no ya ka. Ti mentang don kam sedang ban thet ikitir ka fund rung la yo na government of India. Nga batisi by health minister in kan pengkloi no nang bagan warra ka jing mentoi baga jing suk no pai nang ta kitu ki pai ba ki badon bon ki jing pang ki ba ki dam da ki jong tu ki pai ba ki bad pang cancer kumenta ban le radiations keram palat hadu kata-kata ban le radiations sagalong bon ba ka jing e kadong ki breu ki hab diang do lain ban le radiations sepo civil hospital tiada lagi lah ban pendem no kloi kitu ke outpatients jaka begin le apa ka in IPD Kelala banwan be yang ni po OPD jonga cancer wing benyo ya radiation benyo gwe jing sumar ki bedai jonga cancer. Ngan simru kene ke kabu lima ke jing yo jing kendo bat pi. Ya ka bede kini ki dawai. Nyong ke jela ka kerdu ka jing don ki dawai po civil hospital bikum ju ki PHC pom sim lalan pen biang tai pai ba. Di don pat ka bede ki be pat ki benta jong ke department apo ka tanap di. Ya ka ba lala ban shi ba ki dawai ki bakot adu ku masau klur tengka la subrat ai bat pomsum lalan penun kam ki daw ki ba filaban batai namar filalong filaya denti Ngan numla ban keno inu ya gitu ki dawai ki bala berat no ki simla ban penun kam ke ba lami lingba bon ki kot kubol adon ka inquiry committee ka banga ngala constituted ya ka inquiry committee ban wat ke ba pelong ya ka ba ki pensubrat ka ya dawai ketu ka dei ke por jong ki bala late no ki bala thet ya dawai but simla pandon ka meka bala jubo ki warehouses jong ka health department ba ki dawai kla shulong kampandon kam shu ki ba kila long no kim long kila snu no nong kita dawai ba amla ro pandon kam ki Filipim sim lala ban sim action pat nomor Ngala kan inquiry kala ya syad hadin mengalami no nang ni ke decision baga sim ke health department ke government ya kata ngamla mentip ren adu ke por jongahi philap bala bondly ki sitting na kani ke inquiry committee ban wat din ya ke ba yo ya gitu ki medicine ki bala snew kan try filaban pla manu ki badon kiti nganum la ban ong manu badon ti ya kata Namar ba ka deh ke por shwa mangan simti manga la Indian yang itu ki dawai. But ba piong ba ke duna dawai haki hospital ba per ki PCC no ha ke por ka jonga ngamla ban ong anum ong ba ke biang lut ki dawai dong sidong. Hindai ki dei tang ki interim period tang ki por shipor ba ki CC PC kim Indian ye ki dawai. Nama ki hab shwa ban Indian ki dawai ki hablet lingba ka CC PC ki hablet lingba ka district. Ka district office mo lingba jong ka district office ka Indian ki dawai sya po ka DHSMI ki DHSMI ki pelat ki dawai ba ki sa aja ki u te don ha gedu ki por khendet don ki bolong ka jingslam nagaliang jong ka CC ki PAC ban Indian ki dawai te dei daw ha tu por khendet ha por ba ki dang Indian ki dawai kala benlong sipor tang khendet por ba kim don dawai hindai ha por ka jonga hi ki dawai ha po ka warehouses ha po ka store room ga jong ka health department ki dawai ki biang na dong sedong mdon kanu no ga jung dona ngala ban ong bam padon ka duru penganu pengesngi mangim don ka dawai ban anam ta pai ba kin ton ka tung ila la ban yo sngo ki pun ba ki jing duna bede ban na kaliang ka ba ka sarkar kamla bayu kindiat ro bede ki rai jong kabinet ko ban tep na pi ma bede ka sur ka jong pai ba ko ban yo ro ya ka jingtep napi kai ka ba pidon ban ong ya ka sur ka jong pat ba pakini ki dei namar ba ngan penkot ba hek kindiat ki ong ba ka jinglong jingban jong ka jela ba ngimsim lala ban pen urlong ki babun abede ka roi ka par ka dei namar bangidon chief minister bade dictator kai ka view ka jong pi kai ka ba pidon ban ong pi ya kanu ka issue ya kanu ka development ladang imbut din ya ka habala rai ka cabinet ngikum ki minister mengikum ki badon haga sarkar ngi ban budin ka lemdang kumta ngenumla ban pendep ki kamaro bagin sadin kumongolong benda ngira la ban launch ya ka MHIS mega health insurance scheme
how August Arpson terik ngala sha drop no bangala resign. Shaban drop la resign no kum minister naga sarkar Meghalaya. Hadin tangkat tu kan isi ngalai so bla discontinue no. Amshim la peteng biang ya ga MHIS you. Hadin nang ngala phone hidala dia ya ikongkai kum health minister bementa. Ngong i ngong balai bala discontinue kan ya kan ga scheme. Yong menta ba dang bon gejing ya ke bangin memla bangin nang la ban khot tendar biang. Ngong pi hagapor ga jonga nginang ke tendar nginang khot Henry ladar kalakut no ga expiry no igani ga date ka validity la nega date jong nega tender ka agreement but uno agency nya ga extension yaki kumungile baga ICICI Lombard ngile baga new India insurance policy ni extension kadang baga namdan kanu ga break na ka benta jong kejimto jong paiba menta paiba deki hajar ngot kilenyar Kimyo asyo ban penun kam ya ka MHIS card kadiga way naki balakan sip ke bala wara sibon ke jingkerku na ke menta jong upai ba babon balang jongi dei hadin menta banga so ke jing discontinue ngayo bon lagi call bon lagi phone nga yong balai ba hek ngam ngate kamlong health minister syu yong balai ba klam aisyu ya ga jingerap naga to ga mega health insurance scheme ke naga smart card babon gibriu kimna ban batai ka MHIS ki syu ga smart card ting along confuse ng smart card tigi don nagjong gi smart card dingong smart card yu yung tu ba yu jing sumar ai hapo gi hospital fair ngong ga MHIS card te ladangi ngim sikit kya ya gani kam nonong ipi upai ba bon unsu yap ai baduk basuk unsu yap ai tang nag banta bamla ban ai jing sumar ga babyang dang na bang gimla ban ai gi dawai ga por ga babyang unong pang ubopri ujuyap ay namar ba ngingim syakri ya ka kam ngumitra hinga so donbok ay ladi hadado por banga bat health minister hado banga ino ay kam health minister kam don tang 10 minute ro kasngi manong bangila break laning la pendo ya gani ka mega health insurance scheme nang benda jung kam jong paiba ngasusodong manong kata nambar banga hagpor jonga gamdan second of break ru manong la pensange ya ka meja card baga susi menta manong ipi menyetu ipi de jing linjar jong paiba bangila la ban langalong banong bangila discontinue ya gani ka MHIS card bagang kerparu yo chief minister Dr. Mukul Stangma gerparu honorable health minister ikong Roshan Warjri bagi de ban president okloy kenang ban peteng biang no ya gani ka kam nang benda jing mento jong paiba tengilayo ban yo so na phi habai de kita ki rukom perkhat ke jong phi kawai rukom ba phi ong mane habai de ba ka jingbat ya kapor ngitep ba bangidon menteri rangba ubaju penslam haman laki function tani wat ki cabinet meeting ru ya bai de kapor kai ga ba pidon ban ong bat kani ga jingle ka chung mitri rang ba hatu kani ru kakta abai de bat karoi kapar ni kumno nong ipi lada ngimlong ki ba kenkor bat ken buro mi kapor ngin sadin lut habaro ki kam ga jungi habaro ki project ke jungi habaro ke jingtre ke jungi inang sadin si sadin nang kapor ngoi kapor si goi kapor inam la ban pendap ladang ngimlong ki breu ki baburam bat babat ya kapor pijuyo lan ne mu ban keren bat habai de kapor piju keren yu pai ba nga chuong barobor ngai yan oi no ngi ban bat ya kapor namar ba ngi labo lag jong program fair lada manda jubo ngalabo bat pi menne si beje lada pi wan arbeje kemot si genta la kalado ANM kapor bat arbeje ngalabo ka program jigibe de ban yakendu te nani gerdau ngila program lupa ya kapor lajong Dr. Daw ang ipi ngaju kin nang step barobor ban sekri gibrion nado risting nyo beje ka jubab na menteri rang ba PU persang upong hi ka kenti ka tin galong ba kwa hi ban persang ban ne Henry kenawan kapor umpoi segaba ngiju ekran na benda ban bat kapor kempoi sigano gono kapor kempoi agno gono sengi ni kapor menong bangin bat ban burom ya kapor lada ngim burom ya kapor nganong yepi barok kikam ga bangin trai kin sa lut sedien kindian mentangin pai pat habai de ba kam sang perthai ga jongpi ka jingdon jong benta ga jongpi ba ka politics pila job na ka tiket BJP kai ka pelong ipi hau arjar khandai mo pai ba kwa pantep ban lej penyeso ila dia bat ka kongres ande ba penyeso ila dia warajar khandai la tapi pet ag record au arjar khandai ngila ngadang lo naru arjar fra adu arjar khandai ngadang bat ya PhD department hadin bangala sya ngelai ka do no ka government hak to por ke po jingalam jong punu e sangma let po punu e sangma hak por ba don ku par roy
ulong Chief Minister jongi hata gopor nadu arajar fra nadu arajar kedai kumba sistem kenti ngila tre rengkat lang barki bar hadin nang ta ngila do no ya ga सरकार लिंगबा जो किवे की para MLA ke baiki bendait na kiwe parti je kiwe parti hare nangta kala pelong ngaru o arajar sifo lingba jong kinong elam jonga baro na po pator kra constituency kyong ba hek kanu snem pinsa marway haga sing BJP haga tagapor ngasa marway bangadon ru haga opposition arajar ngalai thu epi na do 1998 lai benai siteng ngalong minister do no jinglong minister hadin yo long minister biang do no ega jinglong minister hadin arajar lai hadu arajar lai hadu arajar fra bro sensnem ngashong haga opposition ajar fra hadu arajar kendai tang sistem ngayo benton naga sarkar tedi na tada ki onginga ba katno pidon marway lada pimdon haga liang jong ga sensar liang jong ga bor jong sensar pinumla ban ai ga jing sekri ga bon naga banta jong paiba jong constituency badang bata jing ke development constituency kala pelong inga hoy don kam bendon lang bat ka ruling party hadin bangla don jing ruling la join kung u wala join sa congress ho arajar sipo ba hadin yung arajar sipo sting snem la ne arajar ka weng la yo banlong minister teter hadu arajar kan riu kumbar real snem siteng ngalalong minister na hagane ka po jingilam jong u dr mukul sangma but hagdi ke rustem ngala yo ke jingi fair hapre ke jinglong minister jonga khatsan snem ke jinglong MLA jonga khatsan snem ba ke jinglong minister jonga hagini gisan snem kelawara shibun ke jingger khu ke jing mentoy naga benda ke jing mentoy jong upai ba haga jong por ke jing mentoy jonga konsumsi hi boragoi tu nga bakla mangahan ne kumno bede baka usnam namar ba kat kum ka reports ka bangidon kade khanyau tarik bunai Julai naitung asa kendai ba ki pediang buram yapi nakaliang ka MPCC tu kala banlong hak tag snem yo am kan mau bah mengaru kala banlong ya mar tak suddenly physically dengan la ai ke juba ko por ko biang kala banlong ko mapi ru beli pi kau ka banga ko bantep kalong beli pi jendat ya ka BJP ka tu ko por ngamsim jendat ya ke BJP kanong pi shwa bangan mi na ke BJP ngalada kendu syai kinong elam jong BJP baro ngalapan ke jingbit naki hadin nang ta ngasekot ke meeting jong ki BJP baro jong banturum kra konstitusi hadin malakot naki kila dei maki ba ai jimut yanga ba kanno snem pinsyong haga opposition pidon kamno bendon segaliang jong galiang sensiar serang sensiar kana bala menora ke development bagi jimunto jong konstitusi mut minta pindang ne ba kongres ada pinyakun na tiket kongres lada pijob shubo lada kawan pat ka ke sarkar kemut lada upai ba ong ipi phiap man lech kata kaseng ai pat ba pian ngide menteri sutom biang nagaliang jo kongres bening win job bullshit nagaliang kongres begin wan biang hagabor hagaliang sensar ngimla bedong ba right off no ya kongres ru begalakut kumagalong bagi ong ki babon balang ban right off no ba kongres galakut amai galaya ngangan numet ya kata hadu mendaru kidang bon hagi breu kidang priang ya gaseng kongres po Meghalaya hoi don gi parti ru ba klan gi parti ru wan haga politics si pin yu i history jong politics si bro gawai ba ka jingsi char jong kongres kla bandu e ga bor tang nang menta ga sistem nang ta ga arstem pa pin pe hadin tang ka tu ga por ka kongres parti hi ga sensiar biang ya ga state le pim sko pat namar ba pi represent pimi khmat ya ka constituency ka ba ya khle hoi pidon ki khasi pidon ki bar jala hoi pim sko ba kanwan ra ka jingye epi namar ba kladon ka jingkala ka lengkari kumjuru khamtam e dang shen po asam mi ba kan la bandon ka jingkala po constituency ka jong piru pi haga por bangile ka BJP ru ka don gane ka mix constituency ka jonga hadin bangile na kongres su ka mix constituency ka jonga bangile na BJP ru nga job bangile na kongres ru nga job kum ngalong banta hapo Meghalaya hi bro gawai kamdei ka party based politics Meghalaya hi bro gawai kadang dei ka personal based politics kadang jit yo breu oi breu bala ban ai ga jing sekri ga ba da ka banta upai babon balang kindiat namar ba ki khobor ki bana ba pahek shen sapen so eladi shaka BJP mar phila kam lu ba phila dap krenteng lu ba ka BJP ka de ga yeng keme ka kongres ka de ka yeng ka ba phili pan songkha kindiat gi kwa ban yo jing tep pat ka jing pen shai na ka liang ga jong phi
pi ngajuong hi berbor nemar bah politically yang ala kha BJP nemar bangala job sho ningkong aga BJP but light term kan thi ngajob ang BJP ngaong ile di kadega the parents political party mo jonga parents political party tingam ong mandang adon sa Congress tig lada kapor hi kanwan kapor kan sabatai ya ka mentah kan ong kamlong ka ba kampat poi kapor nga ban ong ayu kan le ya kan future ka banwan kan sab kapor hi kan sabatai ayu kan le hadin katugan nepor de phim so ba kala de kapor phin sim rai no lada phin dang ne Congress ka BJP kamtam hadien ya ka ba pila shaweng no kum menteri ru na sarkar MUA2 pi gijing shaweng yang kum menteri kam don eru nagaliang banong ba ka sha le haga jonga party hi kre laga jong mandang adon haga Congress party kar banganang la ban syakri lingba jonga ni ka Congress ka platform ka bangang ngatri ngin ya syakri bet la dai bade da kumbai pat ban berkhat tanggapor hi kan sabatai nomor long hoi ngitep kila benchet ipi kum vice president jonga party Henry khabai de bat pakasek Congress fil ong ba pila krenteng ru dangshen bakaseng Congress menta kadon kipapun ki kenrum konram padun kaman penbet lada penbet kakeseng Congress kanum poisho shanu ro ngajong hi berbor haga political party khamtam haga seng bahe kum ka Congress kum ki party kadi kenrum kanram gandon bet te lada ngimla ban penbet haga por ka bobiang nagabontai ka bangin face au arajar karfra ya gani election kan long ka ba shibun ya ka seng Congress ban wan biang haga bor lada ngimla ban penbet no menta ke ke ba phi menta padang jongno bakadon kata kenrum kanram kadon habaro phi haliang juga party ro kadon haliang juga sarkar ro kadon ka kenrum kanram lada ngimla ban penbet kan poi jungi yangi to ke ka role ka jong phi kum vice president ka ba ka AICC ka benchet phi ngala kren hagi party workers ngala kren hagi press ru menginon kam ban penbait no klo ya gedi gejinge lemda gumta kan wara gejinge yangi ban wan biang hagi bor hawa rajar karpra maradu menta por papi address ki press ngim sim la yo gejing te papin address kum vice president hatu pi don em pat kilapen khamti na mi pi ta ka bor ba pila menteri ru ya kam hapo ka party manong banai kanung specific assignment ngam padio ru specific assignment but kumu vice president jong ka party ngatre hi kumu vice president jong ka party hapo ka jinglam jong Dr. Didi Lapang kindiat ngakwa ya ka ban yo ya ka jingtep ingba ka jong pi ba ba ka jingso ka jong pi ru halor bat ka jingso span ya waini ki MLA parlok MLA jong ka sang Congress ka jong pi ba pencingan NCM tang namanta ba yele persya ebede bat kibapun jong kam jong party kamtam eru pan keren persya yu chief minister Dr. Mukul Sangma pi haga politics si gimde menora ega personal ladang ngadon kanu ko personal persya yu MPCC president ne personal persya yu chief minister ru ka personal jonga kan sa personal gimde menora ka party ketika ka basa suspend no ya u pensai ba pensian CM nganong ipi klam ai ke showcause notice klam ai u ban un ai ke ba yo usha ban suspend ban ai kanu gonu ga ban showcause notice ngang hanga hingalong ga babakla yanu inuro magidon haga party lada menta asu ong no ipi lada sim yang nu gonu grai ngadon ngalong mukpa hayeng lada nga menta ngai ibu khun jonga ule gnu nu kam ga babakla klam ai ke jingsne ngajung u klam batai u bodi ban le ke ga baba ngasipun system u kalong ga babakla nga te ka party congress kum ba kemi Kladi ban asyo ka showcause notice yu ba pensingan sim. Syo ban sim ya rai ban suspend yu. Bahek pila long teng ru MLA jong ka BJP bat minta pidi congressman MLA jong ka Congress. Kay pat nagaliang jong pi namar ba pila dap ban trilang ka BJP. Kay ba PUE pat akabay de ka jong long jing man bakar kom trekam jong ka BJP po gari boro ka way kumjur po kani ka jala manta khamtam bangi ba ka pinya khundot aboro constituency hakni ka by election jong ka HDC but HDC pi menta ngadon seng Congress ngamdon ni eru ban ong sipang ka seng BJP tang ong tangat ni marga BJP keempat sensiar po ka state Meghalaya jungi nginum pala ban tip baga sensiar bobhane persiar basniuru impat UI kata hang UI pode ya ka ri India bro ka we kumang UI hapo ka jinglam jong Prime Minister Narendra Modi UI bobon bah kini ki flagship program
Nagbenta ki beduk. Kini ki skim ba fair ke bau ailing ba juga flagship program jong Prime Minister. Ngai iba gadon ke jenggermen nam tagari India jong ibro goi. Andre nomor ba ke BJP ke kam hapo kani ke jela. O ke kam nu ba ke jengkang ke pli pi. Hoi. Ke ba pila mandrung kenu nu ko por. Ke bat ba pi nomor ba hato ke BJP kala ne em ya ke ban yo kita ki MLA hadin ke ba pila no mapi ko MLA kanang yo biang ne em ki MLA hapo kani ke jela. Ya kata dengan 4 UI kata gam la bat sungut ho syai menta ya gejing trai jong BJP ke Meghalaya. Tambah ada ki trai sitom te ga syong hi ke parti BJP. Ya kata tengam la ban batai. Pishim nem ba ke jikni ki kamtam e abede ki bupun ki issue bakar kani ka jela ka jungi kamtam bakade ka jela ka bangi om bakade ka jela Kristan bakar ka BJP kala manyo manrung kli biang sesisian hapo kani ka jela ka jungi Pi kumba ngai ui kini got kubor ru don ba join BJP kini si ba om ba Meghalaya gam dai ka Christian state mo. Amdan ganu ka sarai ka notification bala notify ba ganu ka state apo India ka ba ai ba gade ka Hindu state la ne gade Christian state ba de Muslim state amdan no regi ong balengi ong Christian state number ba majority are Christian nagada daw ong Christian state tilada mo ki uta kita ke bara rung hakbo ke BJP menta lada kim pedang igata kadi ke jing sutu ka jongki ngimda ba dong e ru ngamdan ganu ka argument le ban ong ki ba gane gam de state number ba kamdan ganu ka state apo ri India jungi bala notified ba ban ong ba gam Meghalaya ka Christian state ka Mizoram ka Christian state ka Assam ka Hindu state ne ka UP ka Muslim state kamdan kum kata hangno ong no ruem ngi ong kat kum ka majority ken ada majority udah hang tu ka Hindu yang Hindu state ada Muslim udah bon hang tang yang Muslim state kedan la ka jong kat kum ka jingdon jong bon jong paj ba tiki jingli ka ba khadu ba elhek hoj nite baka por kala jan ya ka ba pi pinap hiar pat shaka jaka ka ba kalingkha ka ba pitrai ya wan pan ya ka jingkershan no paj ba sawa ajar khatra straight answer ka jubab ka basai nga kwa banyo na pi hato pinlong pej udukot jungka kongres lani pindang perkhat thumai dokumoi pat jing tre ke jonga menta kala jan ke por ba piong pi benlit biang sigalang khatre ke jonga ngala tre bai naru basdang ngamju syong thai ngai tre bai nag menta jong pai ba kamju don ke por juga bang le tre benale kum ke menang mentho examen tang ke por ba don exam ngamju up ke por ba dai tang ke por exam mentho examen ngiju tre hi nadu basdang bang nyai tre ru hadu bandakut ke jing tre ke jongi kan badang ai blai dang ai ngi ban sekri kam ya sekri bet klem sange e kam badya ke ai ya ba ngin simi ke rai badang don ha kongres na ne ban let ban yele pa dang go pe ke party tang por hi ke sabatai lingba gani ke jing yakren ngai khuble ye phi ba elek ya kapor ka ba kodor ka ba phila pelaj par ngai kani kan long ka jing mentoy ang tau paj ba bo pej kani ka program markhmat ba kirkhmat panagali ang ba TCTV kandang beteng ya kaban ya kendo pat kiwi ki rikmat ru bai de ban ya tai bat kimat ki badon kam jong paj ba kublish bon Markhmat bat kiri khmat